Kajing herdor ka yo sensar ka lapin long yo bon kinong rep ban kindu mau siang ha ka yo ka kod chungki bat kumbalong manta kinong rep kia thu ba ka dor sensar ka long sau pho tingka sikilo uwei na kinong rep nasionong pamlatar ka bahap apo ka mahoti constituency riboy district uba Joshua Sujai ulai thu ba ka jing herdor yo jong sensar ka lawan rajinge ha ka kamai ka ji jong kinong rep how news nam arajar arpusaw ulong ka jing herdor kalong syaba palat nakai kebaki khmi lenti ha kebaki nongrep kimla kersan su bat kenhab ban mat ya ka jingket dakaram basir jan shushu lo ongru ka sarkar ka sukular pinbit election lengba ka scheme focus ka bakhlempoi shei ru kumbala kular lengba ka te scheme ha ka bai dei bat ka jing herdor sensar ki nongrep ki labu ka jingker pat ka sarkar jala ban pai khmat lem shaki dakba thau ki lat klenti kumnu ban palai ki nongrep bakin ommat satya ka jingket ram nga kumu wei nong rep sensar jong kene kathong bat jong kene ka than bat kene ka jaka kaba nisa sakene ka dong ka than dengan nang leng jonga ngasnyo ban ut chaka sarkar habide ka jing hap dor jong uni usensar saba palat kumbane nujor mensyam snem bat mentau snem kalong arsut saba palat te nang leng jongi kum kinong rep ngasnyo ban ut chaka sarkar ba kadai ban long menumala kadai ban long support price minimum support price te kumba ka sarkar ka penbik yangi na wave nem to wave nem kan toy ayu ba ka sarkar ka ay ki pran hop lane ki focus ka jing ay jong ka sarkar habidi kine kum ka focus plus kadai ka jing penbik yangi kum kinong rep hapo ka sansnem te nakaleng jonga ngaseng ban ut ka sarkar ba kai ka ba ni sneu shem jing e kumki nongrep jong kane kajela jong kane kadong bat kathan omdei banga kren riuklau hendrei nga kren ni jing shisha habide kane ka benta namar ba ni kumki nongrep jong kane kadong bat kathan ngaru ngade we nongrep sensar uba company bun hendrei ka ik banga nga shem jing e hendrei mentau snem kador kalong tang sau poteng ka bandi tingmut ba nakaleng jonga ladanga nganle kumno ru kajing kitram na kapenta jonga kalong kabakhya te kumta na kaleng jonga nga karpat chaga government kadai banle habidi kane kapenta namar ba ya usi hi ya sensar kumbangi tip namar ba latip ba udei umar rep te na kaleng jonga nga karpat chaka sarkar ba kadai ben simkhya ya kane kapenta kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified henrei ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto khau ba ai barabor umdei u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jungi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jing bria ki kman hendrei ba uni ukau 45 udan jinge dei kumno yo i ya ka jing tei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la ka sngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki taka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka benta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan daga ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba pikirannya ke jing shisha
Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.